Uta u briew u bym ju sngap ïa ka jingai buit ki riewbymman, u bym ju ïashang ha ki lynti ki nongpop, u bym ju ïashong lang bad kiba beiñ briew. Hynrei u sngewbha ïa ka aiñ jong U Trai, u puson ïa ka aiñ jong u synñia sngi. U long kum u dieng ba la thung harud ki phut wah, u sei soh haba dei ka aïom, bad ki sla jong u kim ju tlor. Kat kaba u leh ka manbha. Ki riewbymman kim long kumta, ki long kum u stait ba kynting ka lyer. Kumta ki riewbymman kin ym shan ha ka jingbishar, lymne ki nongpop ha ka jingïalang ki bahok. Naba U Trai u sumar ïeit ïa ki bahok, ïa ka rukom im ki riewbymman u pynrem.